Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Wat kunyiru songkurim ya kun persa kum kata phim ong bakam longsang te khulei phi barok khaj ki kon gabri trap ki buju persan bagi video jungana pos por te menta kamien sukran namar bali bang ayu i ke jingkran jong u pret pendrit ayu i ke toka jingkran na ha ke video jong u Jupiter link semua bali ba ha ke toka special group WhatsApp group jongi ala kran ba Jupiter link su ong ba hatu lada ukni usong khai ke persa kamlong kesang tengang ong em kamlong kesang da ukpa usong khai ke konro kamlong kesang da ukni usong khai ke konro kamlong kesang ti namar balai ngong ba kamlong kesang songkha badno ru kanono kan thei kalong be dakamon sngo bha pat ka jing sngo thu juki arngot namar ka kan thei bu shenrang hi ka dei be ka banta bala thaw trainu bu nong thaw ka dei be ka kan thei ka dei ude be ushenrang ka syong ha ka jing sngo thu jing mut dei ha ka jing le bor la ne ka jing bat bor la ne ka jing pun bor la ne ka jing le jubor ne ka jing thiet ka jing le jubor hi bro bor hake imnang salang jongi bonsen hi kade ke jingle jubor bonsen ki kimi ki pa ya kita kiba kia i ka jingi i juki arngut mo kadang ka jingi i juki arngut ki khen bade kasang rade si jat rade si kur rade si henman si para rade si kapa si kun rade si kimi si kun juron sang ha ka an besisa kan sang kumno ni kan sang kumno la da pikran ba ni kan sang kumno khelme jubor te da ka jing sto jing mot te don sang se habaki arngut ki don ka jing sto jing mot kam don sang ra ka sang ka baki khen ki brio bat kham tam ka ni jaj bru jungi ka sang ka baki ke khen ka dei bet tang halur kata ka an paria ani ka an divide lara daily lei ba ka jaj bru jungi ngi songkha si kursi jaj nei ka spa ka phau compare nangi kimiola iru gibriu ki kur ki jaj gibriu banabar nei ba kin wan le try kli halor jong ka kende ko siap jong ka kur ka jaj jungi hanre de halor jong ka ne ka jing khen sang kabang ni nge khen sang menta kalong bet ba nge khen sang bani songkha sikur nge khen sang bani songkha ukni ya kon persa nge khen sang bani songkha ukpai ka kun khen sang ban tela da haka bible la tho lut bar khot ya ka pap ya ka sang ya ka hok ya ka jing snew ka jing bha bar khot atho lut nei jing squat jing thap te balai ba la da phi phianget kum ki kristan pen khen hukum phianget kum ki kristan phias ngo hok du ata phia perkhat kristan du ata hatu phiju perkhat puson em ya ka jing pule na ka bible namar ka bible kinong sincere gi ba bhar udon kinong sincere gi ba snew udon kidon gi ba le bha kidon gi ba le snew kidon gi ba le hok kidon gi ba le pap te balai pede phim ju e perkhat ek to jing tho ka bible balai phim ju e perkhat ek to jing tho ka bible te phianget balai ha kano ka dur ha kano kom namar wat ka bible ru ha ka bible ru laong bat la kentu kan pham bat la sneng la kraw da ki kan tien bala tho to ka bible ne ong ka ong kum ni ka pap borobor ya unong pap borobor
kadon ke jing le jubor namar ha ubri bo pap hi kadon ke jing le jubor ha ubri bo ye hok bo ye ben kam judon kam ban le jubor ngale jubor liu mo pitep kidan na ka jaj ben riu jongi ibarat terwa samla ane ban terwa songkha songman Kalong ba? kipen biet to ap chua kipen biet dak pisah kipen biet dak spa ka fau bagi kidan ngangan ong ipi ngade ubru beduk banade manga bo kusbin ni ban nyawi ki kon jong am la nyaw syura ki kan thai ki terwahi hanre ngangam tre namar balai ngangam de ru kusbi kumbahikai dakani ka dustur ban ong bet bangi usenrang ngide urang terwa Pade halor jung kata ba balai ba kami kene ke problem menta kapada ijabo syafi bade na takada ko nyong kasang jung khasi kade tang ya ubru baduk ya ubru borspa mjudon sangra pitep kunyi ya ka khon na jong usong khabe namar balai ba ubiang spa ka kan thei te kade bo bi spa bo de kunyi de kupar de mama ne du men ru bodon spa bo a pensya ka kan thei te ndon ni yu Tenda kalak hayi apa khandai la dia. Gansang. Kajat you. Tidak Kita bisa dia. Pin kelijatnya lada pi Bila tidak bisa bin kelijat. lada pi atit ak bisa. Piken bet baru khoi kalau ngobah em. Kantam la atit ramdor le. Na kali ka juga samar kipi parlok ya ka deka reaction jung badeng no todong ya ka to ka jingkran jonga. Ha ka bangal ong lada ukunyi uswangkha ya ka kun persa. Hato kam deka jing sang. Ndrai badeng no todong badu ong lada ukunyi uswangkha ya ka kun persa. Bat lada ukpa uswangkha ya ka kun. Kam deka jing sang lada kia monlang bat lada kia sotu jingmut. Te parlok piasnya kumno ya kane ka jingkran jung badeng todong nagaliang ka jonga te ngasam kipi kumno kan la banlong ya ki badang ya jan bha ka kemi badu khun ukpa barakun kumjuru ukunyi barakun persa lada kine songkha tapi ani nagaliang ka jonga te ngam sngau ya hap bat ngam so depi Nrei ngamben ya ka ideologi bade ka dustur jung baden todong namar man la ubreu ngidon la ka jong ka ideologi bade ka dusturu la thao do ubreu te ya ka dustur khasiru de ubreu hi wa thao ka dustur khasi nrei la da thao ubreu chanong in don dustur de ubreu ba thao ya ki dustur kumta nagaleng ka junga ngamben ya gane ka ideologi jung badang todong ka syong haka jing ya de jing mut ka jongki ka jing ya syong suk song singan ha jing asem lada kia monlang lada kia susu jing mut ke mo badang todong damo lada kia syong suk song singan te lada kia syong kha ka kemi badukun nang ta ukpa badakun kumjuru ukenyi badakun persa nagaleng jongi leimo kumno ngin le tuklar ya kam jongi we haba kia monlang te kasyong kamun neki nrei ban ong hanga simet pi ban le kum kane ka jing kren yang badan tolong kan kum kane ka ideologi jung badan tolong ngam sngau ya hab ngam so dai pi wat kid kharu lada kisim jat makana se ukpa nrei ya ki badang ya long tribe ha ya ki badang ya jan ha kim ya song kha kulmar subu lada ki adon laingut sipara kidai ki jat kumar kini ki laingut sipara mo kidai ki sipara kanthai kini ki laingut sipara kanthai ka henmen ka yulok ya ujat khan nangta ka para ka baar ka yulok ya ujat Raghuvanshi bat ka para ka balai pat ka yulok ya ujat Chakraborty nrei kine ki khun ki bami na kine ki laingut ki kanthai
Kimya Shongkha Kulmar. Ukun jongka men kaban ningkong. Ya Shongkha bat ka kun jongka para kabar. Watla kajai ka khong ka jongki kilaya pher. Ki kun ka mami na kine ki langut ki kanthai gen. Kalaya pher kajai ka khong ka jongki. Namar ki kun jongka men kaban ningkong kilade ki jat khan. Kumta ki kun jongka para kabar kilade ki jat Raghuvanshi. Bat ki kun jongka para kabalai kilade ki jat Chakraborty. Kila pher ki kun ki bami na kine ki laingut ki kanthai. Henrei kadon ka jingya tip kur tip kha ka jingya dei bahaying basem jongkit kha. Kimya Shongkha Kulmar. Ban ong le ya Shongkha hajan bhate. Ukun we Shongkha brakami. Kumta kakun ga Shongkha brakpa. Nangta sau kunyi we Shongkha brakun persa. Hato kalong kabadai se. Hato nginut se banya Shongkha bat kibadaya long tribe ha. Telada ngimekren ya kata ka Shongsang. Hawat kalak banong kabadai kumaung badan todong. Lada ngia Shongkha makna bat kibadaya janru. Lada ukunyi Shongkha ya kun persa. Bat lada ukpa Shongkha ya kunru. Lada ngimekren ya kata ka jing Shongsang. Lada ngia kren be tang ya ka jandarmo. Te kabiang hi ya Shongkha bet kpa berkun ukunyi berkun persa kakami berkun ya Shongkha bedang to ya lek bet kumki balang kumki masih kumki siarmo ladang ngi lek bet kumki mrate ladang ngi keren ya kata kajing Shongsang ken kabiang rei lada ngidang ya ken bha kumki bro pi de ban nga ya lade ngam sngau ya hap bat ngam sngau nut pi bale kum kaneka ideologi bat ka dustur jung badang betrong. Nah kene ka jonga ngamben ya kaneka ideologi jung badang betrong. Re kasyong ha kajing le kajung umo ka kasyong kat kum ka jing le jung ki bro simet ngim dai ban tu klar ya kam jung ki wei. Te kane ka de ka jing pan pau ka jonga halor ka reaction jung badang betrong ya kato ka video ka bang ala pelat ha ka bang ala ong lada ukunyi Shongkha ya kun persa hato kam de ka jing Shongsang ubadang tolong pat uang kam de ka jing Shongsang lada kunyi Shongkha ya kun persa bat lada ukpa Shongkha ya kun uang kam de ka jing Shongsang lada kia monlang bat lada kia sutu jing mut te lada kia monlang kumta kum ung badang tolong temo lada kia Shong suk Shong sngai lada kam don kata ka jing ya huri hura kumno mangingin letu klar kam ki we gimana dap situ gimana Shongkha kumki merat kumki mereng mo ya Shongkha yang to ya Shongkha lang kun berkemiru nangta pa berkun nangta sau kunyi berkun persaru mo te kasyong hala ka jongka ideologi bat hala ka jongka dustur ngimdai banya ben ngimdai banya kan to mo te parlok nakali ngajong pi so kumno halor kanega jingkran jung badang todong te saya panpau ma pi haki komen te ngam kwa ban kran jrong tangkat nehi kublai sibun kublai sajarngu ngin saya siam biang haki we bat ki video